Menteri Rang Badu Kari Narendra Modi ulami minimum step nagabenta bani jungo ikari United States but Egypt nagabenta san sngilenter. Hakajing kran jung ushwa bu unmi nakani kari Menteri Rang Badu ulong. Bakani kajing le yu kejat jung u kan long kalat ka kabu banang penrus pa shu ya kajing jeliu jung kajing edai hapadeng kari India but ka US. Uong bakajing edai jung ka India but US kidai ki babun jai bun rukam. Hagabadan bun kajing ete ki baskem hagi babun ki liang but kari USA kadi ka parlok nong khayi ka bahetam jong ka India hakaliang ki mar ki mata but ki wei pat kajing shakri. Menteri Rang Bau Loong bakari India baka US kile tre janbha hakaliang ka sayan bat ki kor ki bor ka puli ka puthi ka kot ka kya ki kam yadari bat ki wei Uloong shu ru baka jing sedang bani tre lang hakaliang jo ki kor ki bor ki bakong san e mar ki badang thamai kalanang penklan bat nang penyaw shu e ka jing yadai jong ki hakaliang jong ka ki karkhana pen mi tia thma hakaliang ka hau ka tnat telecom ka quantum ka artificial intelligence bat kaliang jong ka biotech UMDC jong ka seng National People's